Kadon kesngi kadu kabala debjia la arajar snem. Kesngi kadu kala debjia la arajar snem. Kan sedon kesngi kadu akhir kesngi ye ketangi ngekren. Ye kren tang shepang kesngi kadu kabala debjia. Ada pidevju kesngi tu iwang kren. Ke Bible jenggi jiu ke keren cipang ke siba khado ke badai ke sengi jeng ke jiwa nutrai hagata ke sengi jeng ke jiwa nutrai ke ne ke sengi ke syirkai ke sengi ke itrem ba ke Bible jenggi jiu ke keren cipang ke ta ke sengi hendak ada pilong kinong pulai Bible in pulai kitab Hebrew nong menungkong ketukar menungkong ter kong kumne Blay habola keren menhendai hagi kepartemen daki babon benta bad hagi bon rukom hagi noi tolpa hagi ne gisngi bakhado ula keren hangi haukon unong tho ye ke sithi se ke Hebrew utho ye ka spa snem ke benungkong ngimtip meno la tho hag snem ayu la tho ye ke sithi no Hebrew haga Bible jinga laong bala thoi ka snem ko ben ru pra ha ga spa sem ben kong ka snem ko ben ru pra so man ba unong tho ye ge sithi Hebrew u tho ye ge sithi jong ba ru ong man shwa ha gi man bo bleu kren shi gi department jingi ke ya jong gi department ke kren jipang ya jong testament merem boru ong ha ga to ga ya u bleu kren de gi ba bon ru kom bon banta re manta gi singi ba khado hak spa sem menukong menta gisngi ba khado u bleu kren singi langba u khon chong u kren singi hau khon jo aklam ong manga kade ga Bible ga ba ong no tho Hebrew ong kine de gisngi ba khado hak por bu tho ye gisti jo hak snem kwen rupo prae ki jiu habagi perkat cipang kesing bakhado ki perkat cipang ta kesing jeng ke jiwa nutrai bat kesing jeng ke jiwa nutrai hagi jiu kede kesing jeng ke jiwa nu Chris pleni khonu blai ngali tu pi gwe ke jingja haga gospel Matthews kalnong ga ba khat nyo kedon gwe ke por ka ba yu Jisu lapan keladur hajrong we lo or Petros Jacob or Yonis ke don lang ha ta ka por bat ki yo I ba ka khmat jong Jisu ka tan shan kat ka sngi bat ki jan jo u ki pranai krek Marcos u record chapang ke jing pranai ki jan jo u ong umdon unong penle jan ha ka perthei u bala ban penle ya kat kata ka jing ka jan jong Jisu ha ta ka sngi kada ke jing shai ke ba khrau bat bitim em hadin jung kita gajing penkeladur hadin ba baru yo kiyo I gini senran kiyo I bo wan Elijah wan Moses ki kren baru Jisu ba Bible ko ong bat kita shifting de gajing shifting ke bakhrau na ba kim jiyo I mono kidap de gajing shifting kada do bo Petros kren be ong ngin sina lai tli ki yeng jan ke we me ko kanrat ke we Petros ko we yo Elijah ba ko we Moses ba Bible ko ong Ukraine gini namar umtib ye ebo kren maru shifting haba shifting em kren be hi kati balam so hadin bagi her no taw lu Bible ko ki senran gi kili ki ong ko kenrat ko tra ki kili Jisu baleite ka bai ka kot niam jungi ki jiu ko ong bau Elijah ude man wan shwa hashwa jung sngi wa khraw bat ka be shir khai hashwa jeng gesngi hashwa ge jiwan gesngi ba khraw ba be shirkhe jong tra udi ban wan shaw Elijah balai ge Bible balai ge kot niam jungi ko kumta piti balai kini senran kina ban kli kumne ki kli namar haki ki perkat hak tu sngi ba ka de shisha kata gesngi jong ge jiwan tra ge sngi ba shirkhe ba ke ba khraw ke jong tra ne kata ga daw ki kren kat balap ki dab de ge shifting akhlem oma ka Bible halong ba khat nhau jong Matthews ki ong balai ka
ki nong tho balai ka Bible ka ong ka kon niam jing ji ka ong ba ka dei u Elias u Elijah ban wan shwa hashwa jeng ka jiwan ge singi ba khrop ka bit eng jong tra ptip nang no ki yo ban kli kum ne nanu ki nang ban kli kum ne ki kli kum ne na mar ge dei jiu par ki ti be kon niam jing ki ka kon niam jing ki ka kran chi pang ka ne ha ga kitab Malaki ka nong ba sao kitab Malaki nong ba sao de khot ka san ka kum ne hakmi u thul pau Malaki ong hakmi ngan pha shapi yo Elijah unoi thulpa hashwa ka jiwan kata ka sngi ka bakhraw bat ka bashir khe ka jotra te un pan phai ka download jangi kpa ji ki khon bat ka download ji khon ji kpa yo awan sho khando ka jingtim ka ne ga de ka kintin jo Malaki baru ong hashwa ka jiwan ka sngi ka bakhraw bashir khe jotra un wan sho Elijah bat balai ki sanran ki ong haji sha de ban wan sho Elijah ngim par yo i tho Elijah ngi la yo i ba ka ne ga sngi bakhraw cái này đây ta sinh bị trem cái này đây ta sinh bị sơ khai nghi tiếp và cái này đây ta sinh bị sơ khai hari shano ta Elijah pat ko kan rat ngim yo iu namar ka Bible jungi ko nem jungi ong ude ban wa Elijah seperti Yesus jawab kum no ong kum ne u Elijah da shisha ude ban wan shwa hashwa ka jingwan ka singi ba khra ba ka trem jong trai ngan ni thoi phi ba ula wan shisha u Elijah tam ba phim i tho yo u ba do ai hak nong ba khat nhau Jisu ong te ki sanram ki sngo tho ba kren shapang u Yonis no ba baptist ka ba mut un Yonis no ba baptist u de tau Elijah u ba kren do Malaki ka khmat jung ki jiu ka de show Elijah to Elijah por brem thara un sami pat un swan ya lap biang ki bat un sapen kre ka jiwan u Chris ka jiwan u Messiah ka khmat jung ki sanran ka de show tau Elijah Reka jimut bakan jam nasem ke jimut bershisha jong kene ke dekat u Malaki u Elijah jong Malaki ka khalam kran chipang utu Elijah bolong literal utu Elijah shisha tes jong testament brem ka dei ka farshi chipang ke ke ban saja ka bakran chipang u Yonis non baptist baru Yonis baptist le briu u Lukas ukren ba ukren chipang Yonis baptist ukren kumne chipang jong gospel Lukas ko nong manukong ke dekat ke bakat saw ka san ter ha singi bala khayo Yonis no baptist u yeng u pa jong u Yonis no baptist ukren kumne u angel ukren baru pa jong u Yonis no baptist u yathul pas pang ke jing khayo Yonis no baptist baru ong hakmi ndalak khayo khon jome kandon ke jingkemen thor ka saw kandon ke jingkemen bat ke jing ris ke jing snob ha ba khraw shibon te kini lekmen hagas ngi khajo un lo ba khraw hakmat jong trai unom di e kawan ka ba khlan unom di kawan namne ka jing di ka ba khlan on pandab yu rum sem ba khoi wan ado ko po khmi jo thot khan rew bat shibon gi khon Israel take on yagi shibon khon Israel an pan pha sho trai u blai je ki thot khan nyo ko kani te un le hashwa ju ho man sem bat ka bor Elijah ngan ong biang sau angel u kren baru Elijah baru kupa jong u Yonis of Baptist u bagarte mu Zechariah u ong ndal khanu khon jeme long kumne baru ne khon jeme un ya hakabor u Elijah un ya hakam ho man se mar ka bor jong Elijah ti un pun pai ka dono jong gi khon ji ka dono kpa ji khon bat gita ki bom kongo shi jing start jong ki bahok bat un pen be un pen kre yo pai lang na ka banta ga jiwan trai so haba u Lukas record shapang u Yonis Baptist baru ong u Yonis Baptist u ta bawan hau man se mat ka bor Elijah so tapi puli biang kene shapang kum no Jisu proof upan shisha ba u Yonis Baptist u dei u tau Elijah haglong ba kharway jeng ke gospel Matius kono kharway ka dekot ka ba khat saw ong kum ni la da phi pediang laban pediang kini une u Yonis u Deuta u Elijah u ban sawan u to Elijah ban sawan u Jisu ong ngi ap ngi gi ngi ap u to Elijah ban sawan ngan ong phi une Yonis la da phi laban pediang une Yonis no Baptist u Deuta u Elijah u ban ngi ap so habangi kran chpang Elijah ban sawan
Ladang ilong bekerja do, ngi pe yu udah buan. Ladang ngi haba ke Bible keren Jepang ke himau boleh ke bansawan. Ngi pe ye ke hima ke bekerja do, ke betul bahir peteng no David. Hari ke jinsha kam deh kunta, ke jinsha ke ni ke himau boleh ke lawan. Kawan dah ke kemat ke bomla ban yo i. Om dah ni ke kemat do. Kawan ngila ban yo i tang dah ke kemat ke bekerja mesim. Haba keren Jepang Elijah. Umda Elijah bekerja do, keren Jepang Elijah bekerja mesim. Ke keren Jepang wepat ubriu tang buan ha ke mesim bat ke bor jong Elijah. Kata kamut bo unsawan tikum bale Elijah, hajin sha Elijah do ubriu bale kamba sibon. Baru Yohanes klaim le kamba ke wero. Hari bale pa lapan seri mi ubar Elijah. Lapan seri mi ubar Elijah tang we gedau. Namar yo Elijah testament beri nyau ubriu noitul pa crowd ha testament beri. Baru uneu Yohanes ro haga porjum Jesu le nyau uda ke jat pen ruji bo dei une uba mi pli namar ngim jo sngo no tul pa chok mono hadin kumbal saus pa seme na din jeng kitab Malaki umi uneu briu u Yohanes kum ta ke jat pen ruji borok kai ap kapech u ga khmet i khmat u ga snap i jeng ka jo but ki jiu ki kili o ki ang hato medeuta unu Elijah o ngam de hato medeuta unu Jeremiah o ngam de hato mede we ni no thol pa testament brim o ngam de medeu e pat bemewan pembaptis de kumni o ngade ke sur bo perta hari khlau to pin pen kre ek len tiba otra so ke jai pen jiu ke tibbo Elijah o de no pen kre ek jiwan otra pilai chi kitab Malaki ko Hashwa ke jiwan ke singi bkhraw bar ke shirkhe jung tra ule ban wan cho Elijah so Petros hajrong lob kisanram hajrong lom jong jim pun lador ki ong kumne ki ong balai pat ka Bible ke koniam jingi ki jiu ko ong ule ban wan cho Elijah Hashwa ba men wan ngi ngai men ta me wan ngi yo i ba me de uta u Malaki Ukraine ta resha i par Elijah so ke singi ke bat khraw ba ke bi ting jong tra kam de kum bangi thrai ka lobe ngi ya bangi perkhat pang ke singi jiwan tra khraw ba i ting bat keren Jepang ke sengi bahkan keladum upenai unam ai ke syah pangi keren Jepang habangi yo i Jepang ki klor kumno ki ham na benen ki khmat jungi ki dei ki e Jepang jado ngane thu pilok e ngi de ban pan klar kom yo i jungi e khtin ublai ba kamlong ke e bakan jado kam dei da ke e ke bakan jado ba ba keren Jepang ke sengi pendong benam na syah kami don jidei bat ke khmat jungi ngi pe chi sebeneng ngi pe chi tai ke sengi sehit beneng no kam dei ka shudei kar kom power jong ki nong tho Bible ki nong tho ektin ublei habe keren Jepang ke ke ban seja ka ba khala na ka bolong ka bomde shu ka ban normal ka jingja ka ba khala la ga dei ke jing jot ke dei ke jing jot ko shur khai but yegini ke khtin ke sengi banai ki klor bane kin hap ye ke sengi pen kladum ye kenil berbor ki keren Jepang ka jing jot ka ba khrau ka bom don thlei pan batai la panon kami ni kintin so haba ka Bible keren Jepang ke sengi ka khrau ka jingwan ka sengi ka shirkhe ka jingwan utrai ki khmat jingi kimdei panle shagado ka sengi bakan jado shagata ka daga ege bakan jado so balenga keren ni haji shade ke jinga ka bajlan na jinga ka dei jinga ka bajrong harenga ngani le kat bala panlong ko deka ngan chukre ta khandere balenga keren ye kene pan ipi bag sngi ke bak khado kalajia ngam ong bakadam kanam wan sakawai pat ye kene ru ngi i nagi shiti nagi gos nagi testament utmai bakan sadon ge sngi bak khado ka akhir ge sngi kan suwana ka ka peneng manukong ka khando bat nokong kan lek no pat kan ing no ka jinklui kan wan ge peneng utmai ye kata nginam ngimla ban len kata kan suwan hare ka don ge sngi ka ba khado ka don ke singi ba kraw ba ke biting ka ba pla jong trai ka la debja arja sem shwal ja pitib nem habo Petros tho ye gni ga ye shithi ba arjo ashti ba ar Petros kumni wang ngi sakhi ye ga da singi ye ga da singi ba kraw ka burom ka jong trai halor taw lom ba kentang kamut ukan mau ye ga to ye ga to singi man ba yo trai la pan kaladur holom jong jing pan kaladur baru ong yos ngau ye ke sur ba wan na beneng ka ba kren chapau ni ong ni long khol jenga hau bang skob hae ye u to pil shal skor baru punon kam ni khtiru ong ka wan gani ke sur na ka burom ka bakhraw wong ile yos ngau ngile yo i ye kani
Habo Petrus utho istiba arjo open kan mau yegetu ke benta jong kelenong ke bakhanyo jo Matius. Bor ong gede ke to gede kita kasngi. Ke bakro ke iteng. Ke one naga excellent of from his excellent glory. Dakti preko naga ka burom ke bakro ke jo. So habo Petrus berkat chpang tu usngi utip bagata ke singi jo jiwan utra. Mdei tang gini mdei tang Malaki mdei lar pipule kitab Isaiah, pipule kitab Jeremiah, pipule kitab jengki mana minor prophet ki noitul pa ki wepat ki noitul pa lar pilong ki no pule ka Bible pinlap ba ye kine ki ba bon hi ne ki de ki bala dabja haba ka Bible kren chpang Isaiah kren chpang ka bre bathmai khno bathmai chpang gini ki don ki benta ki badang sa ki don ki benta ki ba on sa pandep haga akher ki sngi hagi sngi ban wan chkmat hare ki ba bon ki benta ki bala dabja la de pilong no pule Bible kumno u apostle Paul kumno Petrus ushim ye ki kitab Isaiah bor ong la pandep ye kene menta ki sngi haga ne ka juk jongi haga ne ka ya jongi la pandep ye kene ki ji ong jong ni tulpa haga ne ka ya jongi ka ya bala le no ko logum to bat la pandep ki to jing kren jing apostle jong ki no tulpa haga ya bala le no la pandep ki haga ne ki sngi menta so la pilong ki no pule bor pin lap pa bon ki benta bala de pandep ki ba phi tharai bakin sawan ba ka de e chpang ki ban sawan chpang e ban sawan phi perkhat ngi perkhat chpang e ban sawan rela da pilong ki no pule ye testament pa thamai phin lap bon ki jing bata jo ki na ka testament brim ba kala de orlong kala de ja so kam tam e ka kren chpang ka ya jong ka balang ka ya chpang kumno bo Chris ulong em ki em tra tra kumno ka hima kalawan ja jisha kam mdei chpang ka hima ka ban sawan pat haji sha ka hima bole kalawan tang ba khrem wan da khmat ka ba la ban yo i ka wan da khmat ka ba ngimla ban yo i kala don ne ka perthai arja se man sho so wan nong tho Hebrew no ba khat ar la ba kala ong ngila poi shagata ka nongba ublay ngila poi shagata ka the city of the living God shaga nongba jong blay beim ngila poi shaga balang jong ublay jong taw bala mi pat na ke be yap jong taw bala khana kong na ke be yap so ngila poi shaga nongba ublay ngila poi shagata ka heavenly city ka nongba ka bakan jabaneng unong tho jibru no bakhat ar krishai ka taw ngila poi shata ha la poi mo shata phi ka khmat jingi klong ge sabneng shata jrong nong tho jibru ong tangan puli phing banam kren thurmor la phinam khenya bang kren thurmor ha ga kesti no hibu right ma benga ka banang wa Hebrew nong bakhat okay, ket khot ar ar. Ngilawan shalom sayon. Bat ngilawan poi syakan nomba jo blebe im. Ngilawan poi syaka Jerusalem bakan jabreng. Bat syaki angel ki bomla nyo. Ngilawan poi syaka General Assembly bat ka balang jo utaw balakhan kong. Yak bala tho habeneng bat show blay. Unong bishar jung ki eke baro bat syaki mensim jung ki mensim ki bala panjanai. Jangki beri bahok ya ke bala penjana. So ngila poi syaga Jerusalem bakan jabne. Ope ngila poi we have come on. Jerusalem bakan jabne. Pi ke khmat jingi ke de Jepang ka Jerusalem ko badon sabne. Ke khmat jingi ke de ban let syaga ke bakan jaman sim. Bad unong tho Hebrew ong ngila poi sya kan nongba jong blebe im. Ngila poi sya ka Jerusalem ka bakan jabne. So ke Jerusalem bakan jabne ngila poi syakta hima jong blebe bakan jong blebe im ngila poi sta ngila poi syaka balang jong blakhana kong ngila don hangta haga balang jong blakhana kong ngila poi syata ke hima jong blebe ka don ne perthai par ke sim khado kala sedang nado ke sngi jong ke jiwan u khonu briu nado ke sngi jong ke jiwan u jisu ku mo briu syaka perthai u Chris ku mo briu syaka perthai kata ke sngi ka ba khado ka ba ngakwa ban ye kren ngam ong ba kam don kan sadon ka wei pat ke sngi jong ke jiwan try ki jiu ki klem kim om da bon ki jiu ki batip chapang kani pat ke sngi ka ban sawan ke jingwan jo try ban haga akher ke sngi ban lumya ki bru jo one ki saul air ban ban panklat
yaki kum unong syarai upan klat yaki belang bat kilang brod kan sawan kita kapor ki jiu kim da syai chapang kata rengi don ke testament bat thama jungi ki jiu kim ngai ye ke testament thama ki jiu kim priang testament thama ki jiu ki priang tang testament berim ko badai ke bible jungi koniam jungi rengi kristan ki priang testament thama ngi yo iu jisu yelap chapang kata ke sngi ka ba shisen ke sngi ha ke sngi ba khado un sawan ha ka ba yengi on sapan mi pat shakajing imbom jukut ngin pong kemet ke bom put show kata kan sawan hare ka bang akwa ban kren kolong kani phide ban perkhat ba ka don ke sngi ka ba kum kani rohana ba ka poin ke bang akwa ban ong baleng ngai thui phi ni kolong thik kum ni ladang yo ich pang kai ban sajah ke akhir ke sngi dai ke ngi pule ke ya ka bible testament bathama ngi pule yo Matthew Marcos Lucas ini sebagai isti ke kitab jumpa pau ngi ke jing trem go besar kai ptim ne mor Isaiah Jeremia barok ke no tulpa ki kran Jepang ke sngi jong jiwan trai de krog besar kai harin dala wanu trai kamlong kumba ki yamut daga ege bakan jaro kamlong kumba ngi perkat kumba ngi yamut so lada kalong lada kala ja ka jing wan ke sngi krog iting jong traba kalong kumto kanom phalla kanom per naga ekaba ulawan haga por ba u wan haga bor pi yegato gejingwan chotrai kumu breu yegato labatai ro Petros baga kadai gejingwan utrai haga bor marka borom jo na klam keren manga udeu Petros ngan chupni bi pi to shwa ngan bu lamar ngangai hab hi banda keren Jepang ini hab hi banda pe igi ba khot bible kalonong ka ba istibar Petros kalonong ba nungkong ini pe ye gedkhot ka ba khan riu namar ngim shembut ye kijing hikai ba kijing hikai jong ki briu rene kijing hikai nyong kumno ki kijing hikai ki bom device fables koning device fables ki puriskam ni klembot di kita ki puriskam balika di briu here hab ni klem hikai shapang kita ke ompai ong ni habang i pentip shapi ya kata kabor bat ka jingwan jo tra Jesus Christ bat ngilong ki nong pla ya ka borba bakrao jo we were eyewitnesses of his majesty haba ula pediang noble wo kpa ya ka burom bat ka jimpunon burom haba menba kata kesur ka wan na ka burom ka bakrao from the excellent glory uneulong ta khun jinga ubang i ya yu to ya u to kin chas kor sap khot bakhan ru ko ong ni penmana ye ga ga sngi jong ke jiwan utra ha ka bor when we made known unto you the power and coming of our Lord Jesus Christ ya ka bor jong ke jiwan kata skriptura so habo Petros grunch pang ke jiwan khonu bri ke jiwan tu Chris ha ka kumu bri ukhot ye gato bagdai ke jiwan ha ka bor pat ka burom ngipan ngong bor burom ngi perkat si ai bansa wan Petros de habo grunch pang ke jiwan jong briu ke jiwan Chris kumu briu ukhot ke tabe ke jiwan ha ka bor pat ka burom makhra so ngire ban shimi ka babal kumne kumba kalong kadon hang ni ban bu kadon la ka banta juka hang tu kadon la ka jong banta juka ngide ba so tho chai ka babal so hab ladangi yo i ka e bala dabjia ka chpang sngi wi shurkai bo vitrim jong trai kalong kum to kam kanong per hagi sim khadoro kalong kum nehi kumba kalong hagi ya bala le no arjar se mishwa kanong per sngi bakhrab itrem bak pelak ba shirkhe jong tra ngi sngi parnya khret deh bak habakran spang ne ge bo Petros yang kren u yalap bu ong ye skin pendu bu banan ma ga jing shai ki khlor bane ki hap ong
kata ka jia mentah ke sengi ke bapio I mentah apa boleh pak mesti buku ilor ke dok baro kene ke jing pendep ya ke bo jual lui tulpa sepang ke ne ke sengi uong ya ke sengi pendom unam aga jing syah bagi keluar menekin habu ong kala jia mentah la pendep ya ke bo jual lui tulpa pi bo Petros wilap kumne ngipat ni daw hap us ni tharai I daw hap ke keluar menen tip daw jat rai hak akhir ke sini kan long kum nehi kum bakalong ngam ong ba kanum don gata ga jing ing jong ke bene ye ka tangi yo ini ka Bible Petros de la de kuren Petros hi ubakren ong ye ka beneng kani ga khno bat ma on thang ka ga jing khloit ka bashir khai but kan late not bur nagani ga from its existence but kan late cha bom jikot kan wan ka beneng bathma ga khno bathma Petros kuren ni gata hare unang roban berkat kum ne bakade kum tahana so ke baleng aku apa kum ni kalau ban pen lai do je pi banom pen shifting yingi banom pen do thia do de mingi berkat chpang si bakhado kan sawan ke akhir sini hare kala de wan kum bakalong haga por bakala de wan arja semishwa kum taru kan long ini jikman so ni perkat ki jing jarba kawan sawan terakan kan long da ka bom julong menu kene ketim bom julong menu la pilong gil pule ye testament barim pin la baba bleu crunch pang ka jingjot jong idom jingjot jong Egypt jingjot jong idom ka Babylon bakum ta ter kini ki ubleu ju punon kam kumini ki kentin baru ong adam song bru sho kala no ka de jingjot ka bajunom ka jingjot ka bashir khe bolong dam ta are pin la pleng kamlong kumbangi modor ngi perkat habangi perkat sepang ke jingjin jarba ngi pornya khret log be larakan wan kan ja laragi klor no komet un hab na beneng utang on ke pertai jingi ubleu tip ye kita ke ubleu tip ye kita ke ngi shania u ladangi hab pan don ni pertai komet untang on ngi bleu tip khamha mo repide ro pat ban sungotho kumba kalong kesingi bakhado arjar semenshwa kai peteng hado mata kumta kan long hado ka akhir kesingi treat ye ka ktenu blai ngide ban treat ye ka ktenu blai kumne gre